nongïalam jong ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP Central Body, hapoh ka jingïalam u Vice President Bah Kitboklang Nongphlang, mynta ka sngi Balang ka 1 tarik u Risaw 2025, ki la leit ban ai mynsiem ïa ki nonghikai ad hoc hapoh ka shatri jong ka FASTOM, kiba la sdang ïa ka jingïakhih naduh ka 22 tarik u bnai Nailur, kum shi bynta ban dawa na ka sorkar ban pynkiew noh ïa ka jingsiew jong ki. Haba ïoh ban ïakren bad u samla Kitboklang Nongphlang, Vice President FKJGP Central Body, u la ong ba ka seng ka dap da ka jingsngewkhia kaba khraw, namar ka pule puthi ka long kaba donkam tam, bad na ka liang ka seng ruh ka kloi ban ïadon ryngkat bad kine ki nonghikai la ha kano kano ka bynta. Shuh shuh u la ong ba ka sorkar ka don pisa ban buh bad siew pisa ïa kita ki chairman, ki co-chairman, hynrei balei pat ka buhteng ban leh ïa ka jingdawa jong ki nonghikai. Ïa ka jingwan jong ngi na ka liang jong ka seng FKJGP ka long ba ngin ai mynsiem ïa kine ki nonghikai kiba pynlong ïa kane ka jingïakhih kaba la ïaid mynta la 10 sngi. Ngi ba haduh kane ka sngi ba mynta na ka liang jong ka sorkar ka ïai kumne, hynrei ha kane ka kynti ba mynta na ka liang jong ka sorkar ka la khot ïa ki ban ïakren ba ka Chief Minister level. Te imat ka jingïalang shatei ka dang ïaid, ngim tip ïa kaei ka rai ba kin shim. Bad ngim tip ruh kiei ki sienjam kiba ka sorkar ka la shim. Bad hato kita ki sienjam ki lah ne kim lah ban pynhun ïa kine ki nonghikai hapoh ka shatri jong ka FASTOM kiba pynlong ïa ka jingïakhih mynta. Te ka jingsngewkhia na ka liang jong ka seng ka long ba ngi i ba ngi dap ka jingsngewkhia kaba khraw, namar ngi sngewthuh ba ka pule puthi ka dei kawei na ki mat kaba kongsan tam kiba kum ka seng bad kum ki paidbah jong ka jylla ruh ngi angnud ba kan pynbha na ka por sha ka por. Kaba kham sngewsih ka long ba man la ki seng saiñ pyrthei lane ki political party hapoh ki manifesto ki jong ki ha ka por election ki ju kren kin pynbha ïa kane ka bynta. Hynrei haduh mynta ka ïai jia kumne shi kumne kaba ki nonghikai ki hap ban mih sha madan ban dawa ïa ka hok jong ki. Te na ka liang jong ka seng ngim kwah shuh ba kine ki jingjia ki dang ïai bteng na ka por sha ka por. Te ngi kwah ba ka sorkar ka dei ban shim da kano kano ka sienjam kaban weng syndon ïa kita ki jingeh once and for all. Ym dei shuh ban shu pyndelay ka por. Lada ka sorkar ka don pisa ban pynlut ïa ki tamasa kiba pher pher, balei ka sorkar kam don pisa ban siew ïa kane ka hok jong kine ki nonghikai? Te namar ba ngi sngewthuh ba kane ka bynta ka long kaba khia bad kaba jlam, ngi ïeh ïa ka jingstad jong ka sorkar bad ngin sa peit ïa kaei kaba mih na ka jingïalang ba ki la shong mynne haduh mynta lehse kata ka jingïalang ka dang ïaid. Bad ngin sa sngap ruh ïa kaei ka sur kaba ki nongïalam jong ka FASTOM ki don ban pynsngew ïa ngi, khnang ba ngin lah ban ai kata ka jingkyrshan na ka liang jong ngi bad ngin sa peit ïa kiwei pat ki sienjam kiba ngin shim ban ïasnoh kti lang bad ki tad haduh ba ki nonghikai kin ïoh wat ïa ka hok jong ki. Ta ka daw balei ngi sa wan ha kane ka kynti ba mynta ruh namar ngi dap da ka jingsngewkhia, mynta ka jingïakhih la ïaid la 10 sngi. Wat hapdeng kane ka shuti kaba kiwei pat ki kynhun riewngeit jong kiba don hapoh ka ri India ki dang celebrate Chhath Puja. Katba ki nonghikai hapoh ka jylla ka jong ngi pat ki nang saja. Te nga sngew ba kane ka dei ka mynsiem kaba sngewkhia kaba ngi phah ïa ka kyrwoh kaba shai shapoh ka sorkar Meghalaya, lyngba u Chief Minister, lada ki don pisa ban thung ïa ki consultant kiba pher bapher ban wad bniah ban tih bniah ïa ka jingeh jong ki nonghikai kiba kynduh, lada ki don pisa ban thung ïa kita ki chairman ki vice chairman, kane aïu ban siew ïa kata ka tulop jong ki nonghikai kiba long uwei na ki bud lum kiban pynïar ïa ka jingnang jingstad bad ka slem kaban saiñdur ïa ka lawei jong ki khun samla naduh ka por ki dang rit lyngba ka jingpule ka jong ki. Ka dei ka jingpynsting jong sorkar namar ba naduh ki snem 2019, 2020, 20, 22, kane ka kynhun ka la submit ïa ki memorandum kiba pher bapher. Hynrei haduh mynta ngim i ba kan don satia kano kano ka dak ka shin. Namar naduh u snem 2022 ki submit last ïa ka memorandum ka jong ki. Ngi i hangto ki don ki mat jingdawa kiba shong hok bad kiba shong sbai ka jong ki. Hynrei ka sorkar ka ïai kumne ïa kine ki jingdawa ka jong ki tad haduh ba kan pynlong ïa ki nonghikai kiba don burom ki hap ban mih sha madan ban dawa ïa kata ka hok ka jong ki. Te na kata ka daw ba na ka liang jong ka seng ngi ai ka jingkyrshan ïa ki bad ha kajuh ka por ngi dawa ïa ka sorkar, kumba nga la ong ïa phi, ba lada ki don kita ki stad aiñ, lada ki don kita ki consultant ba pher bapher hapoh ka department, kiba man la ki department bym i donkam ban thung consultant ruh ki thung, lada ban thung consultant ruh ban wad bniah ïa ka jingeh jong ki nonghikai bad ban pynkloi noh pat ïa kane ka jingsiew lane ban pynïoh ïa ka hok jong ki nonghikai.